Karena video kadai ke last video jenga haka bayade bat kini kipun kiban sayo offer haka nega arpulai terik jong unau benai September. Handre haka nega video ngan ambatai detail syu ya kawe pakawe ke model ngan syu tu bit daka list jong kita ki model kiba pila ban consider haka tagasngi. Kedmau ya nega we ba kita ki dor jong kini kipun kiba nega Amazon nega Flipkart kapani kamut ba pin yo bit haka to dor. Handre tang kita ki balak ban ai ya ki cards lane kita ki bang offer kinla ban yo haka to dor ka lowest price lane ka net effective price. Handre kita pat ki bomdon ya kita ki cards kiba nega Amazon nega Flipkart kapan lane ka kwa te kila ban pair kita ki dor jong kini ki pun kendiat. Te anyways haswa bangan ngiau ya kita ki model jong ki pun kiba pila ban consider haka tagasngi ngaba ai ya ka like bat ka hype jong pi haka nega video kum kadak ba pias ngau tenat lane yo jimentoy naga nega channel jonga. Dengan sedang suada ka list jong ki pun kiba hapo HP1000 kiba pila ban consider haka tagasngi. Te ka badong kong ka pun kiba pila ban consider haka tagasngi kiba pila ban yo hapo HP1000 kata ka de ka Infinix Hot 60i nang ta ka Poco M7 bat ki pun kiba na ka Samsung pat kato ka F06 lane ka M06 ka bana ka Amazon. Lane lada pi at sakendiat ka pisa jong pi na kato ka HP1000 pila ban yo da kato ka Samsung F16 lane ka M16 na Amazon ka F16 na Flipkart ka M16 na Amazon. Kine baro ar kidang de kiju ki pun handre ki pertang ka kerteng bat ka jaka baki di. Nang tasa ka we ka pun ka ba pila ban yo hapo HP1000 kata ka de ka lawas tom play. Temen tapat ka list jong ki ba HP hadu katsan hajar pat kilong kumne. Ka banongkong kata ka Oppo K13. Ka ba arpat ka ba pila ban consider kata ka de ka Realme P4. Nang ta ka to ka CMF Phone 2 Pro. Balada pikwa kiba naga Samsung pat katoga Samsung M35 kabaki di naga Amazon. Ang tasa ka naga we kata ka deka Poco X7. Bat naga Vivo pat katoga Vivo T4X. Lana daga IQ Z10X kiba di naga Amazon. Kini ki arteli ki pun kidang de kiju ki features jongki neki nong rim jongki handre ki pertang ki kerteng bat ka jaka baki di. Ya katoga Vivo T4X ki di naga Flipkart bat ya katoga IQ Z10X ki di naga Amazon. Tesa ka naga we pat kaba pila ban consider kaba pila ban yo ahpo ka katsan hajar kata ka deka Infinix Note 50s. Temen tapat ini pet ya ka list jongki katsan hajar hadu RP hajar. Teka banongkong kaba pila ban consider haka tagasngi kata ka deka Moto G86 Power. Banga ong nengkong haki negilis kamut ba kita ki pun kila wan nengkong haka tagalis mo. Handre ngala syubuk random ya kita ki serial number jongki. Tasa kene ka Vivo T4R lane ka IQ Z10R ka baki di naga Amazon. Kini ruk kidang de kiju kita ki features jongki handre ki pertang ki kerteng jongki bat ka jaka baki di kawe naga Amazon kawe pat naga Flipkart. Pila banjit kano nakine ka ba pikam ibit kador. Nang ta pila ruban consider ya katoga Infinix GT30 lada pidei ki bakam klan ban lek kai game. Nang ta katoga Motorola H60 Fusion ru kan poi hapo ka RP1000 ka balong ka balance phone lane ka babiang nadu ka kamera hadu ka performance jong karu. Lada piku apat ki bana ka Samsung pila ban consider ya katoga Samsung A35. Nang tasa ka naga we ka phone ka bakam klan bor lane ka performance centric phone ka gaming phone mo kata ka de ka Poco X7 Pro. Kana ru la yatu bakan poi hapo ka RP1000. Karena ki ada MediaTek Dimensity 8400. Lada yo hakan nega dor karena kepun kade ka banongkong ban yo da une prosesor ubah kam klan. Namar une prosesor ki sat ai tang hakipun ki ba arpusan hajar syaneng. Temen tapat ini poy haka list jong kini ki arpeu bat ki arpusan hajar. Teka banongkong hangne kapun ka ba pila ban consider kata kade ka Nothing Phone 3A. Handre pila pat banjit daga toga Pro mo katoga Nothing Phone 3A Pro lada ka poy hapo ka arpusan hajar. Handre lada piku apat kapun ki batang naga Samsung pila ban consider daga toga Samsung A55. Handre kane ka kamla ka dor jongka naga Amazon. Nang tasa ka nepat kata ka Realme P3 Ultra. Bat ki banag Infinix pat katoga Infinix GT30 Pro kane ka deka gaming phone. Kane ru pila ban consider lada pidei ki bakam klan ban lek game. Balong pat ki kamera centric phone kum katoga Realme P4 Pro bat katoga Realme 15 Pro. Hila banjit kawe nakine ka ba pikam ibit ka dor. Nang tasa ka kawe ka bakam popular ba hakal yang ka performance lane ban lekai game kata ka de ka IQ Neo 10R. Handre kane ki ditang naka Amazon. Kane ru layatu ba kala ban poy hapo ka arpusan hajar. Temen tapat nyepet ya kilis jong kita ki arpusan hadu laipusan hajar ke dor jongki. Ka banongkong pila ban consider kata ka de ka Motorola H60 Pro. Kane kadeka all rounder pun mo kamut ka kambiang haka kamera bat ka performance ru ka kambit. Nang ta katoga Oppo Reno 14. Andre lada pim singawla haka to ka dor jongka bat pikwa bit dagi to ki Reno series pila ban consider da katoga Reno 13 ru. Katoro kadang piang hi. Nang tasa kana kawe kabangaru nga ikwa babantit kata kadega Samsung S24 FE. Kaneru layatu bakan poetang hapok ka laipe hajar lada ban apply ya kita ki bang offer. Nang ta pila ruban consider ya katoga Realme GT70 hapok laipe hajar bat hapok laipusan hajar pat katoga Realme GT7. Nang tasa kana ka badeka performance centric phone lana ka gaming phone kata kadega IQ Neo 10. Ya kane pinyo tang naka Amazon.
Tekumta hakane pat kawe kapun kabala da pide kibala bat lupa ya katakan nothing pun 1 lane ka nothing pun 2 pila ban consider ya katakan nothing pun 3 handre ya kane kin ai latang ya gitu kibala bat lupa ya ki nothing pun amar ya kane kin ai exchange offer tang ya gitu kibabat ya gitu ki nothing barim kum ka nothing pun 1 bat ka nothing pun 2 bat plus saki bang offer ekala ban poy ka dor jong katang lai pusan hajar andre lada pide pat kibakwa ban tit fresh ya gane kibam don ya kita ki nothing barim tekala ban poy san peu ne pelat ya ka san peu na ka to ka dor tra jong ka pra peu hajar bat sa kana ka we na kana ka list kata ka de ko Google Pixel 9 kaneru lai tu bakan poy hapok ka lai pusan hajar na ka Flipkart kane ka pun ka kambiang ha ka kamera jong ka bat ki software support kat bah ka performance baru bateri jong ka kala ban telot kendian teman tapan ini pet ya ka list jong ki lai pusan hajar hadu san peu hajar ka banangkong ka baki bru kila excited bah kata kedai Samsung Galaxy S24 Snapdragon variant kaneru lai tu bakan poy hapok ka 10,000 lengba kita ki bang offer naka Flipkart sakana ka wepat kata kedai ka OnePlus 13R kaneru kala ban poy hapdeng kalai pusan bat 10,000 handre ya kane kin ditang naka Amazon nangta sakane ka Realme GT7 Pro kane kedai ka flagship phone jongki Realme phone bat kaneru lai tu bakan poy hapok ka 10,000 nangta sakane ka wepat ka bapila ban consider kata kedai ka Vivo X200 FE lada piko apat daki iPhone pila ban consider daga toga iPhone 15 andre ya kane kan yo offer tang naga Amazon bat sakane ka wepat kepala ban yo hapok san peu hajar kata kade ka Oppo Reno 14 Pro tementah hakan list jong kibasan peu haduk silak pan kebanangkong pila ban consider kata kade ka Samsung Galaxy S24 Ultra hakini gisingi baladep ngai i ba kipen i bakan yo offer naga Flipkart andre andala page mentapan kipen i bakan come here haka Amazon tekumta saya cek hi haka tagasngi ka kamla na Amazon ne na Flipkart nang tasa kane ka wepat kata kade ka OnePlus 13 kane kidi tang naga Amazon kaneru kala ban poy hapden ka san peu bat ka 100,000 tenaki iPhone 4 kibala benaba bakin kam yo dor kita kideki iPhone 16 series ka iPhone 16 ka iPhone 16 Pro bat ka iPhone 16 Pro Max yakine kin yo offer tang naga Flipkart last sakane ka be ka ba pila ban consider hapok ka silak kata kade ka Vivo X200 Pro kane pila ban check na Amazon tementang ngathara lang bagan na video bari jonga pilala ban yo jimentoy bat ban decide kano ka model bapis ngakot bor tengah karmen bapila ban grab ya kata ka pun ne ka model ha kata ka sngi ha ka dor ka babit bat ngapan ken ma yapi bapin yalong aktif ha kata ka arpulai terik ha ka por khat ar bejitik menmit jong ka mit arpu ar terik bat ka to ka arpulai terik namar ha kata ka mit kin salong live kita ki offer handre yak itu pat ki badon ya ka to ka prime member naga Amazon la nega plus member nega black member naga Flipkart pat kila ban akses arpusa gonta haswa bakin pelaj pat ba kamut nadu ka to ka mit jong ka arpuwe bat ka arpu ar terik telada pide ki badon ya kita ki membership lana kita ki subscription saya long ready nadu kata gamit jong ka arpuwe bat ka arpu artering telada pisngau yo jing metoy na kana video jenga singa ba ai ya ka like jong pi bat ka to ka hype ha kana video bat lada piklet ban subscribe ya kana ka channel singa ba subscribe ba pin yo kum kini ki latest update ki bayde syapang ki pun bat kiwe ki tech update tegini chem ha ka we pat ka video jenga keblesibun